Government ko para am tagas ngi ni pusan biang ia kesam si Spanyol nakat kepakat nyau kat prah don kibapang namarba kilale takai ki ijli kano kecaj jenbam pat kisapoi hatimir kecing Government ko para kidon kipor se hakajing le bakala jongi ngira le po persya ia utrai pat kumta ngisa pang ngisa sitam nei ngi jenjar tarengi perkat puson bah daging pendem milade hakamat jong utrai klem dapat ialah kidonut ki jongi ba ngid ong halade ngam simken mau bangalale ke balong persya ia utrai tu beli utrai ula pen sitom yang ada kane ke jing sitom dakane ke jing pang relada sisa ni perkat bah dan kipor kibangara sitom de namarba nga la le palat ya kar kompenya bastat jong utrai ngilale dakat ong kene kesang ngilale dakat de nak takadau ngi sapang namar kilale poman kisah syak sitam oi ngi habai ngi pej ya ka history jong ka jing pen im na ka jing thau bokoi na do ka jutang barim pa ka jutang batmai kumju kila don kum kini kibriu hangni ila thau ya itu kibalayat pilgrim na Egypt syari kanan kipat Israel bad ikan mau apa yang pule na kitab jingken bagi beliau kibala kaang persya utrai wat lada ula ai yaki kumha ka lenong ka pakhadwe jong kitab jingken bagi beliau kila kaang se utrai hakmat jong ki ying dara jong ki pakilai yok bam man kesngi uju suju mana ikan mau ya kadok hari Egypt bakila bam ya kipiat ya kirensun ki bakila ya bam ya kadok kha kila bam ki don pring juki ba ngila suyok la kayok wat la dangim da tre sitam ru ring yok la kayok ya kita kila knyum kumta try ul kumno how Moses ul ba unsa ai ki kadok pakin bam bat sisa ula ai ki bat ublei ulong an ai pakin ya bam om tang sisi arsi om tang sipausi rebar sibnai pakin ai pakin ya bam hadu bakan mi lagi kemut banak sentur jungki hadu kata kejing keren jung blei ya kejing mutlop pada kejing peman jung kitu kibriu di lese ngiru ngilong kumta dan lese kejing pang bangi don hakamet jongi ba utrai ula le lene de kejing le jongi ba penlong utrai lene ban baun nong kejing long jong u pen gentit ben riu yangi ba ngi ngilale ke ba siam la singau ba ten markata kumbai kitu kibriu kilale kumno te kila kaang sa utrai hakajing jenjar berula pelaj yaki nakajing lanot ula pha ialah kaktin ban penkot yaki berula pelaj yaki nakajing yam oi ublei hangni kalong ru kajing ka nuksa jong kajing pha jong ublei ya kaktin jong u ban penkot ujisu ya uba ula pha ubalong ukun jong u ba un penkot yangi di kane gede kicing kermen jengi bangi don ya ujisu ukun jong blei ya ubalong ba jong u ngel jing map ya ki pop jengi uba nakabanta kicing sistem kiba ngila dei bansha uhi ulakit ya kita baro kane gede kicing kermen jengi di nomor kata pada ngilong kinong pop kat noru henreto ngindon ya kamensim ban kelak pamut kamensim mat pan map kamensim jing pendem
da ka ba ngi sha jing it bat da ka jing duai bat da ka ba ngi ai singulam ya ki paduk ki pakerduk ki papang ki pasitam pada kumtang i penpiang na kapantal ki pop bat kene ka tin ki jong blai ubade uji suhi ki ba ukular hakan ka sam ka ba sispa nyau ke khot ka ba arpau ba ula ong ngan ong biang sesien ula pha ela ka tin pen kot yaki bat ula pelaj yaki na ke jingyam den bar kata to ngin pai shau trai ba ngin plai ki pop ki jongi namar ka sam lai puar ka khot lai bat sau ko ong kat bang set yala kapap ka met jonga klaring dot nga ud baro shisngi bat sngi bat met ka kti jong me ka ban khia yanga ka bor jonga ka lajran lakumba tan ka jing sit liur ti kumta ladangi set yaki pop jongi ti ngin salong kumne ngin sa tlot ngin sa suai reto ngin ya ong ya kita ki pop ngin pla ya la ka pap hame ni dekhot ke pesan na ka samrai puar ti mentang ala pla ya la ka pap hame ngam siam la set ya la ke jing sniu ngala ong ngan pla ya la ka lait ka let hau trai ti mila map ya ke jing tingit pap jenga ti kane gede ke ba ni de ban le kenang ba ngindup long ki baya dei bha bat utrai ke jingale jing baman ka singi kalong ban long ka wei bat utrai bat ngin weng ya kita ki ding pingkyang par khoi ha ka jing im ka jongi ha ka ban sim ka jongi ka jing ade jongi bat ki wei ba khanglat engi ban long ka wei bat utrai ba ba long ba ka wei bat utrai in dap barabor da ka jing kemen ka jing sukman sim bat ka jing kermen bat ka jing yo i ke jing mat ya utrahi ha ke jing im jongi pamana ka singi to kini ki sam kin yarap yangi pa ngin lek pai sa utrai ngin plai lagi jong ki pop pa ki jing tuna ki jongi pa ngin am ong pa ngam ju le pop han rei to ngin plai la ki pop ki mi pai la ka mat sim pa ngin sa siam sibun ki pop ki ba ngila le to try ublei to ma mun sim ko yun yarap pen ken mau ya ki pop ki ba ngila le nang wi du long ki ba ko ha kmat ju try namar ba jisu wang Matthew san sapupra itu ki pa ko ke do kin sa yu i ya ublei do ngin trang ya kani government ko para en yara utrai Jesu Christ